nakaliang ke HYC so yung zone kilalit bancheg ikikot kisla jong kibar jela ki batray bala haying umsaw. Kajinglet check jong kaseng kadey halor kajing ujor jong kasnong. Kajinglet jong kaseng minta kasngi kadey kasien kabaar ha kabah ka nyotrik banay ban riu aja apusaw nakaliang kaseng ringkat bat kasnong kalalit ban jurip bat ban aipor ban pinbiang ikikot kisla ha kashpotrik banay ban riu aja apusaw. Hindray ha kasngi nakaliang kaseng kalap bakini kibar jela kim shimlala satya ban pinbiang ikikot kisla. Katkum ka jinglap jong kaseng kini gibar jela kim shimla biang ki kot kisla hakaba bon na ki kim shimla don satya ki kot kisla hakaba kim shimla don ki labor license na ka KHEDC ba na katanat labor jong ka sarkar India bat kiwe pat ki kot badan kam. Ini tang kan dia cerkat ni kan. Saya masih air dah ini lokal baju lokal je ya. Misal di dah tadi besok ya dah ya cai kulit. Tapi ini marci sengai. Itu kasam hikam. Hidup ayas. Dalam USA ni mau ada abdul lakam dalam USA kita gini no. Tonal yang ka nyutrap youth council sayang zon mentang sini na. Ilawan ban jurip yang kena kerjakan ni po soyong ni po domhoy ha ka ba kidon kibar jela ki ba ya tre yak ne klam kot sla ka jingwan jurip jongi kalong ba iyo jing tip leng ba ka jing ujon yang ka sidong ka bom Malaysia ikini bar jela ban tre yang ne te ilawan han menen sengi thodeng ilawan ban jurip nak leng ka soyong circle ne wan hang ne kampoi sang jing yakran namar ba try jong ne jaka la su ya tim dang si dang sang na thada ngin ba ban yakran sengai tinggal aipor ba ya kin penbiang ya kikot selaya baru kidong tray mentaksi mentaksi ka singkong de kumta mentaksi ni nang liang ka nyutrap youth council jongka yang zun ilawan penjurip yang saksian bat ha ondang ilawan ban ne ban jurip ngilap siaba kini kibriu hadu mentaru kibun kompat don lot kikot sela ka register card na ka labor department berkiwi pat kawai ke bangi pasokya bai dei bat berkecing bom don ya ka police verification jong kini ki bar jala ki badai ki khar muslim na po asam jing sya ka habakiwan belas ane ki dari penbiang ya ki police verification kang pangintip ki dai kiri bomno ki kumba kalong hi mentah ne baro ki dong trai ne dan kan rumut mentah wat tang wei don police verification de kumba ngi ina ka por kini ki bar jala ki badai ki khar muslim ki basa po asam kim dei hok war ki nong song jong kri India ro kata ki bang ui hakaba nakaliang sarkar Assam kala weng yaki lengba kala weng yaki lengba jaga jik bomrung jong ki hakane kan asi te kai ke bang sokya kalong ba ki de ki briu ki bran hapo Assam i bon ba ki pet saki wei pat ki jala te ka jala me khalia ka de ko wei ni ki jala ka ba ki de ki briu khambun sin ki yo wan rung lai lut te ka so ba ka de ka jing wan rung jong ki ka bu ka jing ma ka ba khra ka jai briu jong ni ma blai ki ne tang ba yo kam bala compare la kadai ka jing ba ka bible ka baret ka bible ka he ne tang balayo ka jing ri tingan ha ka jala ka jongi ki song ki sa bar ki tre ha ne ka jaka te ai ka bang snuk khya pa sawai ka benta kumba ha ki de ki banai baladap na kalia ka HYC yang circle ila ya lab ba ki don ki bar jala ki batre po ka hapo ka hande ka dong ka than ki jongi na kalia jongi la lek ban IT ki pulit te hendrai tang si singi asngi na kalia ki pulit jong ka Assam ki labat ki layo ban kem ya wei neki leno IS na po Assam na po Dubri te kumta kini kibri baro kini kibri matre ni po soyong mataru kide na po Dubri te kumta ka bu ga jingma ka bakraw ya ka jat bandu jongi lada kini kibri ki wan rung sane klampiang ki kot slabat klamdon kata ka jing pensya na kaliang ki bor pulit la kide ni am kidon haudan kam snil te kumta na liang jongi ngisoba menta kasi ondang ilawan ban cek kot slah ne ngila butha ya ki bakin let no na kane jaka bakin let na suka chong sak sinong la jong tendai lada nakaliang ki ne ki biu ki ba tre hang ne bompiang kot kisla ki ba ki dang tre hang ne nakaliang jongi kum ka seng harangkat de ka jing tre lang bar ka sinong ni sa simpat de ki senjang